khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Myntri jong ka tnat ka koit ka khiah u Bah Alexander L Hek ha ka 24 tarik u bnai Jylliew 2021 u la pyntip ba u Myntri ka tnat ki kam pohïing jong ka sorkar pdeng u Amit Shah un sa wan ïuh kjat ha kane ka nongbah Shillong. Katkum ka jingïathuh jong u Bah A L Hek ïa kane ka khubor la phah pyntip da u Myntri Rangbah jong ka jylla u Conrad Kongkal Sangma sha ki lad pathai khubor hadien ba la wai ka review meeting. This is information I was giving to you, but definitely we will discuss, some agenda will be there to discuss about the visit of our Honorable Amit Shah ji, the Union Minister for Home. What is the purpose of his visit to the state? Pardon? What is the purpose of his visit to the state? They have not indicated anything, but definitely we are going to inform the government. What is his program? That's why I'm saying you that they will be informed to the government. How long will you be here? Pardon? How many days you will be here? That I have not asked for how many days we have, but it's coming likely on the second week of July.